U Bernard Marak u la ther tyngeh ka sorkar MDA da kaba kdew ïa ka jingbymsngewhun kaba la saphriang bha hapdeng ki paidbah. U Marak u la pynpaw ka jingbymïaryngkat hapdeng ka Garo Hills bad kiwei kiwei ki thaiñ ha ka liang ka pule puthi bad ka jingpynïasoh. U la kynthoh ruh ka jingpynïaid jong ka sorkar ïa ka Jal Jeevan Mission da kaba kdew ka jingïapher kaba khraw hapdeng ki kaiphod jong ka sorkar jylla bad ka jingshisha kaba paw ha madan. Ki jingkren ki jong u ki pyndap ïa ka jingshah kynthoh kaba nang jur kaba ka sorkar MDA ka ïakynduh halor ka jingpynïaid jong ka ïa ki mat bapher bapher. But in Garo Hills, we have, out of 100 villages, more than 90 villages, more than 90 villages are not having, are not actually getting drinkable water. So it is a failure. But the reports which are being submitted to the center is mostly false, because even in the Jal Jeevan status, they have given that facilities have been provided, but all those villages, they don't have the running water. Ka FKJGP Nongstoiñ Circle ka la